Sumpayang. Wan paraya ro you try, Hallelujah. Emani baulom le, Hallelujah. Rashu try la jingai ngu, Hallelujah. Laki sam tu yai ken ut, Hallelujah. Ubakra ubadon bor, Hallelujah. Ulang sim halor baro, Hallelujah. Haga keteng ukpa, berukun, berumen sim Bakhuid. Kejingai jung Trai jung Jesus Christ, kejingai jung blay lamba kejingai Shillong jung men sim Bakhuid, kindon ringkat bat pi baro. Haga ni Sngi blay ukot uwer yang abdia pi ling baga ketin ke jung blay, bagi long kita gibriu, kibala krek, panikendu yau blay, haga jing im ke jungi. Bagi long kita gibriu kibahusiar, habangi im, habangi yaj, habangi yeng, kamtam ke jing im Kristan ke jungi. Te kene ke Sngi lewan lumlang kemar jung blay, kum kadak jong kata ke jing pen krek ke jungi, par ke jing kloy ke jungi. Penlong kita gibriu kibahusiar, kita gibriu kibakloy ban bediang, ban bud yu Trai, baru ban long kibakloy, ban bediang kamtam ya kata ke jing khot ke jung blay nak ke benta jungi. Idwai nak kebenta ke jing tumu jong pi wei dan hang ne. Idwai nak kebenta baro ki pai ke jong blay la se ki ba shimenta ya kene kamas kene ke kenya ke kriam ke Bakhuid ha ki tibi ke jong ki. Pengidwai nak kebenta ke jing tumu ha ke jong pi ba blay nang ke ku ke do ya pi wei. Idwai kerpang ru nak kebenta I fin sari yaki khar kongor ibarat ke ya kasi khab menta ke Sngi. Shawabengin peteng ya kene ke kenya ke kriam ke Bakhuid, tugin pai show blay, tugin terwai la de, ya ke jing im ke jungi, ya ke jing duna briu ke jungi, ya ke pop ke sang ke jungi, par ngi khot ngi wer yu konrad, bon pen kojut pen klanyangi, knang mi long babit pen terwai ya kene ke kenya ke kriam ke Bakhuid. Ngapla, hau blay beran bor Baro, badia pi kun men ko para, bangla le pop shibun e, daga jing perkat, dagi tin, badagi kam, badagi jing leklet, daga jing le palat jonga, daga jing le palat jonga, daga jing le palat krawe jonga, namar kata kerpa dia kamaria Bakhuid, kabaya sa kate seti, ya ngel berkirukud, badia pi kun men ko para, banduai na kabanta jonga, hau Trai blay jongi. Ublay beran bor baronis ne yangi benalamab ne ki pop jongi unyalam yangi syaga jing em bam jukut. Amen. Ku try to isenay, ku try to isenay, ku try to isenay, ku Kristo isenay, ku Kristo isenay, ku Kristo isenay, ku try to isenay, ku
Trai toi sene ku trai toi sene Burom hu blay sha drong But ha ken đâu chính su Ha ki ben riu ba ro ba don ka mon ba ba Nhi ya ro ya me Nhi nam ban nhi ma ne Nhi yai pen don hu rong Ban nhi ngờ ngu ya me Cô trai cô play sim bneng Cô pa don bor baro Cô khôn mar we yu pa cô trai yu Jesus Christ Cô khôn lang bro du play Ba kiet ki popper thay Tu priang ka ching kerpan Tus ngao sen yang yi Day tang ma mi Bakhuid Day tang ma mi Trai Uwe bahagli tang ma mi ku Jesus Christ Ma mi JYLLA play Ha jing ya long ka wei Ba du men sim Bakhuid Ha ka burong mukpa Amen Tuing nya duai Ablay bran bor barobat bam jukun Umen sim jong me upen longing iki kun jong me Padai da u bangi nud ban khot kpaya me Tenang pen kraw ya jing i jong i ya me Patu ya lam yang i sya kabai nong ba me la kular Ni panya kene da u Jesu Christ kun jong me Trai jong i Ubay merupakan syar pada umen sim Bakhuid We ublay junom la junom Amen Kejeng pule ke bonikang, kejeng pule nak kitab kejeng start, kelong ke bakar pra kerkat ke benrio do kendai. Ya kata kamiat ladap itu lupa hak teman jungi, kenang berkendop sat keman hak kejeng tep kebati kena. Ya kejeng semai kular hak bagi laksanya. Ya kejeng pelaj em ya bahak, bagi kejeng penjat ya kinongsiun jungki, lakmi linti dak kipat jongme. Naba dak kajuk kerukom. Dagba mila penstom yaki nongsion jungi mila khot jingi samehi bat mila ai burom yingi namar ka bare ki khun Bakhuid jong ki brio babha ki kila terwa ki jingknya bat lagawe ke jingmot kila ko ngu ya ka an belai bat ki rukhut ki nyok bentalang ya ki jo ki ai la ki jing kerkhun ni ki jingma bat kila darwa lupa ya ki jingro jong ki kpa teman Tien jong Trai. Ai ngu yu Trai bas bun ba pha Ai ngu da ka do nu Jing is say jong u klem pu Hallelujah Piki bahok lek men hu Trai Ai ngu adui tara
jing ya rotu kan sawa Alleluia Turwayu trai ka jing ya ro Ruai jam jing ruai themai Tem bakat lakat yai Alleluia Ai nguyu trai bas bun baba Ai nguda kadonu Jing is nei jong u klempun Alleluia Kak tien u trai ka bayai ne Kak tien balashanya Kamu trai baba sudah Alleluia Uiyu trai tang ya kaho Kende utap ublay Dala kale isne Alleluia Ai nguyu trai bas bun baba Ai nguda kadonu Jing is nei jong u klempun Alleluia Nak tinu trai la mi kibneng Ki kluru play la thao Luma uki duriau Alleluia Shep ting ben riu per thei baro Shukran utrai la long Shukwakan ke la long Alleluia Ai nguyu trai bas bun baba Ai nguda kadonu Jing is nei jong u klempun Alleluia Kajing pulia naga shithi shaki Hebrew. Ko para. Kajinget kalong kanong rim ki ya ki bala kerman ban yo. Kajing sngo tikna ki ba layo i. Nambar da kajingen ki riuhan dai ki yo pediang ya kajing manjur jong blay. Da kajingen wa Abrahamula kongu men bala khot yo u ban let chaka jaka ka ba unsa yo kum kanong pateng but ulalen klem da tip sha e unlen da ka jingen ula shong la sa hakari jong ka jingkular lakum hakari nongwe da ka ba shong haki yeng jan ringkat but isak but jacob kinong yo pateng lang but ya ka ju ka jingkular na baw lakmi lenti ya ka nongba ka baskem ha ka ba unong sandur but unong te uday ublehi. Daka jingen kasara hiru kalayo kabor ban pun kun wat haba kala palat karta. Namar kala pensyongnya ba uta ubala kula ulalong ubala banshanya. Namar kata na uway ubriu uta ubala longkum ubayam lakhay ki kun ki ksiu ki babun kat ki klur ka beneng bat kat ki sembo siap ba la nyo harut duriau kini baro ki layap ha ka jingen klem da yo pedang ya kata ka balakular penban ki layo i ya ka bat ki la pedang hun ya ka na jengai
daga bapla baki long tang kinong we baki nong shong basaha gaperthei na baki briuk ki bakren kumni ki pen ishai baki awat ya kari lajong na dakila perkhat tang shaphang kata kari na ka baki lami kinjin dala yo kalat banlit phai biang shakata hendrei kumba kalong ki angnut ya kari ka bakham bha kari bakanja beneng namar kata ublei umleran ba unkhot ya ublei jongki namar ulapan khre kanong ba nakabenta jongki daga jingen u abraham habala tunju yu ulaturwa knya ya isak bat ma ubayo pdyang ya kijingkular ulakloi bangknya wat ya la ukhun marwe ha uba laong de isak ba phinsa yo ki khun ki siu jongphi ulapan shongnya ha ublei ula ban pen mi khmat ikibriu watna ban pen mi pat ikibriu watna ka jingyam kumtaw la yo pdyang ye u isak bat kani kalong ka dak pharshi ka khtin utrai Nisungu yaw play. Hallelujah, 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 Hallelujah. To sharai batu duai namaru khun briu unwan haba phim khmi lanti satia. Hallelujah, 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 Hallelujah. Trai undon rengkat bat pi. Rengkat bat piru, Kajing pulena ke gospel Bakhuid kat kumu Lukas. kaburom amigo Trai. Hakata ke poru jisula ong halak senran. Wat shepting ko kan hun barit. Namar ke day ke monsup hau kpa jong pi ban ai happy ya ke hima. To di barok kat kapapidon. Patu ai ke jingmi hagi baduk. To tayai lade taki pla tingka ki ban omrim shu. Tagaspa hagi beneng ki bom lut shu. Syakabau nong tu umwan hajan pat ke kenyang kampenjot. Nabakat haba ke spa jong pi kadon hangta kranut jong pi ru kadon. Ai ben panpo ye ki sengkai jong pi pat ki syarak jong pi kinme. Pat tolong kum ki briu ki padang ap yo kenrat jong ki pan wan pai na ka jing khawai poi kha poi man. Pa kum ta kin la ban pli ha u shizandon haba wan bat utit jing khang. Sukito ki shakri ya ki bau kenrat ulap pa ki dang pe haba wan pai. Shishang ong hapi. Unte yala ka jainda un pensyong ya ki ha kamij parun ai jing bam ya ki. Ada wan ha ka jing pe ngor ka baar lane ha ka balai pat ulap bakidang peit sukito ken ki chakri hanai to tib ya kane pladau trying ula tib lupa ya ka por bu nong tu unwan un jinalap pat ap pira pat un om i yala ka ying bakan sha prong piru pidai ban long ki bala kre namar ba ukhunu briu unwan ha ka por ba phim poi perkat u petrus long kotrai Mekranya kene ke parsi na ke benta jongi, nena ke benta ki briu baro. Utrai ula jubab. Uwei te usyakri, ubalaban syania berubastat, hau bau kenrat jong u un IT, bet penyaj ya ke ying ke sem jong u. Perundup ai ki wei pat ki syakri, ya ke baha jingbam, jong ki ya ke por babiang. Suk utau syakri ya bau kenrat jong u,
haba unwan pai unlap udang le kumta shisang ong api untung yu ban penyaj ke spak hajar jong u baro henrei ladau tau syakri ong lade ukan rat jonga undang slam ban wan par unstang ban syo yaki syakri bat chenrang bakentei bat ban bam bat ban di bat ban buaj ukan rat jong tau syakri wan pai ke sngi ba kemilan ti yu para kapor ba tip par un pensitom ting yu par un pha yu lang bat ki bom nge par yau tau syakri bla tip ye kecing kwa ukan rat jong u henrei tre bat pen kre ne ban le kat kum kecing kwa jong u un ngat kecing sempat ka bajur henrei utapat ubom syam tip bar ule ye ke ei ka badawa jing sempat un ngat kecing sempat bamalu mala tekat ubala ai shibun na u endawaru shibun panauta hau bau briu ula pen kamti shibun kin sadawaru kambun ka gospel jong u trai ka jing ya ro ya mi ko Christ Konmen ko para ngadap da kajing sengu berkajing kemen hakane ka sngi khamtam ban yo ban twailang ringkar bat phi ban twairo na kabenta jong phi ha kane ka mas bakhuid pat ku bangala ong adu mene pau blei khot wer yang abria phi lingba ka gospel berkajing pule menta ka sngi bagi long kita ki bru ki bala kre hoj kajing pen kre jungi bane kendu yau blei ha kane ka parthei ha kajing wan ka jungi chakayu kharis bakhuj ha kajing wan jungi bane kendu yau blei paru kajing pen kre jungi la se la dau blei ut khot no yangi ha kano ka por paru blei khot wer yangi bangin long barbor kita ki pen kre ha kajing im jungi bun sin ngi kren ban ngi ong ban ngi perkhat ru Ladangi ong don mano ong yangi la bakli nangi ong ba ngam tip ngam nang don ba ong yanga pat kum ta ter kini ki laban wan ha ka jing em ka jungi henrei ublei men ta ka sngi ukren yangi bangi don kam sisa panlong kita ki bru ki ba kre bat ki ba tip ha ka jing em jungi ngi tip bun ki wada ka jing em ka jungi ru ngi tip ya ka ei ka ha ba ka ei ka basniu nei teng teng ha ka jing long briu jungi ngi ha par bor la se ya ka ei ka basniu par ngimla ban but ya ka ei ka ha manda ka sngi ublei u ya thu ba ukran ba ai yangi ba pen puson yangi kumbo ai yangi kita ka farsi jong kita ki arngut ki briu kamtam kita ki syakri ki ba abio trai bon sawan pai Pat utau trying ubala up ladau tip ya kita kejingwan jong nong tu. Ha kejing embryo kejong iru ngidon kam sisa ban nang ngidon kam ban tip. Pat habangi tip abangi nang ipan kre ya lade. Habangi peja kejing embryo kejong i kam tam haki por pementa. Ngi pan kre ya kejing im jongi ha kejing im met kejong i ha kejing im la se ka spa ka po. Ngi Trai sitom ngi yale ban kamai ban kaji ban yo la ka jong ka bainong ban yo ya kita ka kamai kaji ban pendap ban biang ya ka ying ka sam habangi peiru sapang ka kot ka khia bun nangi bun ki briu menta tang step kita le exercise kita le mare se ki bam ki jing bam ba kham biang ba kham ha ban pen kre ya la kata ka jing im ban sumar ban husiar la kata ka jing im bangin yaj chakmat bangin imslam pat ladangi le ya kene ka met ka phat ka chungi katta ha kanu kur kom ngilapan kre si saya la kata ka jing im mensim hatogi kan shaun am ya kata ka spa ba ka ba mdon mano ban shim hadin bangi la kan shaw ka spa ka pau perthei la se kila ban wan kinong tu kila ban wan ki briu ki basniu kila ban shim no hanrei hato ha ka jing im jonga ba jong pi ngilakan shaun em ya kata ka jing im pat kham tam ya kata ka jingle ya kata ka jing husiar ka jongi pan kan shaw ya ta ka spa habang le phai no shaw blei bangi ong kane kan rat melai nga kane ka talen
pangalah kamai sakan ne shim kata bang lek ai pen phai biang show play trai kan rat ubal ai ngi kita ki baro habangi perkhat ya kata ke jing im ke jungi ya kata ke jing koi ke jing kia ke jungi ngi husiar bah la singin nam bam ki jing bam ki ba sniu ki ba pen sniu ya kamet ka phat ke jungi la singin nam lech ki jaka ki ba la se ki ba pen sniu la dangi tip pa kene ka surrounding ane kata ke environment ane kata ka sahid beneng ane kata ke perthai kalong ka ba pen sniu yangi ban ngi nam lech ha kata ka jaka te ke jing im jungi ru ngi ban perkhat kham tam ya gajing iman sim hato ngi long em kita ki briu ki husiar habangi tip ya kita ki jaka ki bala ban ya lamba klayang aba dia pi ban penjengai ngi no blai ngi kiar em na kita ki jaka ngi kiar em na kita ki jing bam na kita ki jing im ki jing mlin ki jongi ki jing im jongi la se ki ba pen jot pen sniu ki jing iman sim ki jongi kene ki de ki jing khot ki jing wer jong kanrat man ta ka sngi pa ngi de ban long kita ki briu ki husiar habang ilong kita ki beri ke husiar ngilaban pen kreru yala de ya kata ke jingwan jong trai lase ke jing khot no jong play yang ina kene ke perthai henai lada ngim trei mana ka sngi mana khlimat jong ka jing im ka jongi ka trai ngalong ka ba pan supen kre lane pan chu ya kendu yo trai ha kano ko por po un sawan te kene ke jing khot jing wer yang ab dia pi ha ka jing im jongi kwan man ku para pangidon kam sisa ban tip ngidon kam ban nang ngidon kam ban but ngidon kam ban usiar ya kar kom im jongi kham tampan kan show ya kata ka jing im man sim namar kaman sim ka kham kor ban ye ki baro habau blai korno nang yangi na kene ka perthai para bangi laino na kene ka perthai kumba ar sngi lai sngi ngidon ka met se ka parang sa ane sla perthai henry ka klam ki khadu khadwai wat ki baying ki parlok projor jongi kin lai tep no yangi sha kata khandau lek phai biang se kata domet henry ka men sim ke jungi ka long ka koridor na kata ka dau ublei u khot u wer yangi bangin long ki priu kita ki ba husiar ki ba imha ki ba husiar par ki ba kloi ban ngam la se ke jing duai ha ki kam shakri ke jungi ha ke jing ya jan jungi be ki sakramen kham tam ke jing shimanta jungi ka eucharist par ke jing jan ke jungi ho blei kini gede kita ki lat kalanti bangi pen kre bangi husiar la ka jing im sakawai pat bangi syam ka jing im jongi ki briu kham tam ka be dei ka jing pule men ta ka sngi ka long ba don ki e ka jing im ka jongi ka bangim la ban tip ngi tip khandiat re bon ki e bangim la ban tip lo ta ka jing im ka jongi kum u abraham ngi osngeu na ka siti chik hebrew u bakren sapang u abraham habau blai la khod u ban lech sakata kari kabala kular kari kabala pha ublei uklam tip sai un lei henry da kata ka jinget ka bas scam ka jong u da kata ka jing shania ka jong u yo ublei par ka jing kloi ka jong u ban but ya une ukenrat ya une yawe ubala khot la wer ya une abraham pat unge u shania ublei pat u ya chakmat pat dei kata ka jinget ka jong u dei ka jing shania ka jong u lo yo bon kita ki jingai ei na ukenrat ngio sngeu ba wat kasara ka bala no ka karta henai kala yo to khun u isak pat kita ki jingker khu ba ublei lo khu ba ulong tau pa jong ki paj ben riu baro pat kani kedai ke jing khot jing weru na ka banta jonga ba jong pi men ta ka sngi ese don bon ki khap ka jing im ka jonga ba jong pi ba ngim la ban sngu thu ki jing pang ka jing sitom la se ki ba wan ban ha ka jing im ka jongi ki jing ye kendu jongi haying asam ki balong ki problem jana ka banta jongi hato ngi knyum yo blai hato bagi nam bot shu yo blai hato bagi nam husia shu ya ka jing im ka jongi hato bagi hapan kudno ya ka jing im jongi tang nakadau jong kine ki jing bom snu tu jongi ka jing bom tip jongi ya kine ki jing ja ka jing im ka jongi ublai khot wer yang aba dia feeling ba ka tin ka jong blai mata ka sngi bangin bot kanuksa yau nu abraham pangin pen scam ka jingai ka jungi ngin pen scam ka jing kerman ka jungi ho play pangin but yo play hadu bakut par ki jingker khu pat ki jingai e ki jung play ki sawan ladangi don kum kata ka jing im par ka jing nang ka jing la ka jungi pan husiar ka jing im ka jungi klamata tin sisa ka jing im ka jungi ngilaban ai biang yo play kam tam namar bu pau play
ulah kerkuker do yang i yap tabun kita kisap ki pong ulah ayangi ro kalat kelanti le se bangin kamai bangin kan show ya kaspa pertai hoj hangne pertai don kam ya kaspa ka pauru jong ka pertai nai du ki kami barid chedu ki kam ke bahe ngidon kam ya kapisa ngidon kam ya kapilan kapisa kapilanya ke jing im jongi ya kaspa ka pau ke jing im jongi nai tang ka wei ka bu blei pen kan mau yang ngaw je pi wong bangin nom dei ban long kita kimrau ha kene ke jing kan show tang ya kaspa pertai ngi penon kam ya kene kaspa jong ka pertai ta ka bang hiusiar ta ka bang lep ha ta ka bang im ta ka jing im ka Bakhuid ka jing im ka ba suba ka jing im ka ba sngur ka jing im ka ba sakri bat shania ho blei pat ngila ban pen phai biang ya kine ki e show blei endau blei ulawan ban khot yang i na ka ne ka perthai tungin ya perkhat pari puson ya kine ki kantin kamtam ya kine ka phang bedeng ka ba blei ula kren na ka benta jungi baro ha kene ke Sngi utrai ke ba khat khandai jong ke por Laitia tongin pen song nia ya ke jing im ke jongi ta ka bangin persang kala karyai pan ken show ya kata ka spa ka ba omdon mano bala bantu na ka nur jongi na ka jing im ke jongi en ya ro yo Jesus Christ Ngangen yublei ukpa don bor don thao gap neng bat ka kender Ngangen yukun marwei chongu utrai chongi u Jesus Christ La punya uda umensim La kana marithei soti La shale ben shasanapna Bala shayam namar chongi Hasi balai ulami padin kata ukiu syapneng Usyong haka kamon ukpa Unwan padban bisyar yangi Ngangej men sim Bakhuid habalang Katolik Bakhuid hajing mapop hajing mipan bat hajing im kabom cukun Tungin pai show blei trai kan rat chungi ubaya sngap ye kicing duai kicing pirat ka chungi tungin pai shu ling pa kicing duai chungi par kicing kerpat chungi hau trai ha kane ka por nakabenta pa Bakhuid chungi bishop chungi kilingdo bat katikis chungi bekin dupen klan ya gcinge kibreu chungki da ka ba pengklan ya ga chong gcing duai man ka Sngi tongin ya kerpa diau trai Trai skor kerpat chungi nakabenta kani kerempe Kristan chungi bakanuksa jong Kris ubaklalong usyakri chungi man ka Sngi trai ha gcing le niam chungi kan pensloringi ban sakri ki himen ki para jungi hak rempe tung ya kerpat yau trai Trai tu syak skor ke jing kerpat jungi na kabenta iwe pe iwe nangi ba
ni sngeu tlor men CMAA ni de bangkarpat yau blei da kabas ngeu rit ban penlaj yak cinget cengi tu ngi karpat yau trai Atrai tu skor ke jingkerpat jongi. na kabenta ki Kristan masya ban ben na kabenta gitu ki ba art tien ha kecinget bat kecing perkhat kat no ublei ulong bayai net scam kan ai jing klan yaki ban yai net scam tu ngin ya karpat yau trai Atrai tu skor ke jingkerpat jongi. na kabenta ki brio bara mengindip sing tho ba lada kim don kecinge hau kris kecingim jengki kam don cingmud ai tu ngin ya karpat yau trai Atrai tu skor ke jingkerpat jongi. Duai na kebentai fin sari yaki kar kongor kenika sngi kha ke jong i ublei nang ker ku ker doi i da kecing koi kecing kia pat un ker ku ye ke ying ke sam ke jong i ngi ker pat ye me ko trai Atrai tu skor ke jingkerpat jongi. Duai na kebentai ki bapang ki bacitom ki basyam janjar ke jing im ke jong ki Kese ki bapang bacitom ha ying asam pang besitom hospital ki beriu ki bapang besitom kemen sim pengi duai bau blei unang ker ku ker doi ki unang ai ki kata kecing tingan par kecing penkoj takabor kecing u tongin ya ker par yo try Atrai tu skor ke jingkerpat jongi. kok pa ai ba kecing perkhat ya kecing ya ine scam jongmi kan wan ra kecing suk ba kecing kemen hangi Parai bakacing ij pengidon yaki henman para jungi kan penyona kepenta jungi kacing shania baskam ha kacing ij jungme ipani kini barodau Chris utrai jungi. Amen. Kepliang lembaduk puyala donun ngawan terwang Kajengem jong akan long Kajong mimi ujonga Kum si jau naga kurit rai lembat mito syangan sa Mi kawan ngapat kaum Yasno lang haka jingknya Ayirim namar jong mi baro Shisngi man lakasngi Bom de shumangi baim De mami baim hangi Kapliang lembaruk puyala donun ngawan terwa Kajingim jong akan long Kajong mimi ujonga Kum si jau haka kurit rai lembat mitu syangan sa Mi kawan ngapat kaum Yasno lang haka jingknya Tiga duai ko para bagajing kenya junga bajong pi kanang babdiang hun akmaru blei pa bron bor baro Tu try pening cikinya ni kiti jong pi nak benta kecing rom goreng keteng jong u kajing mentoi bani kabalang boku jong u baro kawei Kuk pa kini kicing ai bingi terwa kilong kicing ai jong me hi yangi top diang yaki nagi kun jong me ki basengu ya kicing i jong me ipane kini dau Kristu try jong i Amen Who try undon rengkat pat pi Rengkat bat piru to ken tiu yala ki donu
Ngiken tiu yakisha utrai. Tongini aingu yo trai ublei jongi. Kahashong hok bat kadei. Da shisha kalong basong hok bat kadei. Kadei ti jongi bakajing penim yang iya mana kapor bakacaka. Palaingu ya me ko kanrat ko Bakhuid. Pat ko blei bran bor bat pam cukur. Namar ngiti bakadai ke puram bakrau jongmi. Pemelawan banyarab yang iki priu bayang. Daga jinglong blei jongmi. Karhadu pamela saindur. Pat melapan kia yang i ban kanwan naga jinglong bayab jongi. Ling bau trai jongi uci sukris. Ling ba jongu kakan hun jongke ngangal. Kamane ya keburam johong mi. Pat ka kemana kemat jong mi junom. Tuai bagi sur jongi rungi tuai kenya so pergi arwai lang daka jing kemen. Kat bangi pen benar. Bakhuid, Trai ublei kipan, beneng pertei sawada kaburom jomi. Hosana, Hosana, Trai ublei shajrong. Hosana ublei junom. En yaro yubawan. Aka kerteng utrai Neng pertei sawada kaburom jongmi. Hosana, Hosana, Trai ublei shajrong. Hosana ublei junom. Da shisha melong Bakhuid ko trai ka thamei jong ka jing Bakhuid baro. Namar katangi kerpadi me tepen Bakhuid pen kentang kini kijing terwa jongi takba phayo men sim jong me kum jer halor jongki pakendup kalong yangi kamet pat kasnam jong trai jongi uji sukris hakapor la dino yu badala kamon singo bha la bdiang kijing shashtam la shim yo pu badaga baingu yami la dia yo badal ay laksen ran uong pi baro Namar kene kalong kamet jonga ya gaban IT na gaban ta jongpi. Hakaju garu kom na layabam ula shim ya kakuri badag baingu biang yame. Ula aya ka laksen ran uong. To shim bato di na kene pi baro. Namar kene kalonga kuri jong kasnam jonga. Jonga jutang batamai babam jukut. Yagaban penmi na kabenta jong pi bat jong ki babun. Yagaban ma biki pop. Tole ya kene ban ken mau yanga. Kajing maya jong kajing ej. Kata sin bangi bam yune ukpu. Bangi di nakane kakuri. Ngipen na kajing yang jong mi kutrai. Tanadu menwa. Namar katangi ki papermentai kajing yap kajing mi pat jong ngi terwa me ko trai yuk pu jong kajing im me ka kuri jong kajing penim. Ngirai ngoi dem namar malanyau yangi ki babit ban yang khamat jong me ban shakri yame. Ta ka bas ngaurit ngi kerpat yame. Bangi ki ba yo banta ka met ka snam kris in long ba panyatli ka wei do man sim Bakhuid. Tukan mau ko trai ka balang jong me ka bala priang hasatlak perthai. Patupan janaya ka kajing ej
ringkat Bro Francis ukpa Bakhuid jungi Victor lingdo Bishop jungi bat baro kilingdo Tukan mau lemru yakin men ki parashin rang bakentei ki bela yotia da ka bakermen ka jingmi pat Pada baro ka bela kladno ka jingi snei jungmi to bediang yaki ka jing shai ka khamat jungmi to isnei yangi baro ngi kerpad yame Knang baringkat ke Maria Thejuti Bakhuid ke kami jong play ku Joseph Bakhuid kurim jongka ki apostol Bakhuid bat baro kiri Bakhuid ki bala pensung bahaya me pateng la pateng hidup long babit ban yo bentalam ke jing im bam jukut bat ngiro bat banan buram yame tau khun jong me u Jesus Christ ta ulam baru badhau Kan long ame blai pa baron bor haga jing yalong ka wei jong men sim Bakhuid parok borom ka jing yaro chu nom la chu nom Amen. Kumbalau kumingi donong penemat kumalai kaing inak tin blai nginut bantuai Kuk pajongi ubahap neng Kan long ka Bakhuid ka kerteng jong mi Kan wan ka hima jong mi Kan long ka mon jong mi Hagakandau kumbahap neng To ayang imenta kajing bam chongi Kabala kasngi Pato mabyangi akireng kang chongi Kumbangi rungi ma Yaki bales niu yangi Parwat yalam yangi Shaka jing penshoy Henry to pelat yangi Nakabas niu To pelangi kerpar ko Trai na kajing sniu baro haga jing spon jong me to ai jing suk jing sanya ki sngi jongi Nang bada ka jing yara ka jing snei jming lai barabor na kapo Pargin yo jing yada na ka jing janjar baro Kat bangi na ab kimilanti ka jing kerman Bakhuid Par ka jing man pat jong nong panim jong yu Jesus Christ Namar ka jong milong kaima Ka jong mi ka borbat ka burong Junom la junom Ko Trai Jesus Christ melang ki apostol jong mi Ka jing suk nga I happy ka jing suk jong nga I happy Wat pa ki pop jong I rai ka jing nge jong ka palang jong mi Pada ka jing spon jong mi tu ai ka jing suk pa ka jing yatali ka wei kat kum ka mon jong mi Mame ba im basan char junom la junom Amen Ka jing suk ko Trai kan barabar ring kat bat pi Rengkat bat biru Nga terwai kadak jong ka jing suk iwei highway pat Kukun lang bro jong ublay Mi bakit no kipop ka pertay Tus ngau seneyangi Kukun lang bro jong ublay Mi bakit no kipop ka pertay Tus ngau seneyangi Kukulang bronjong ublay Mi bakin no kipop ka pertay Tu ai
jing suk yang yi Hakmi kunang brat jong blay hakmi bakinoi ki pop jong kapartei sukitoi ki balakot chakaching kawai jong kunang brat. Cô cần rát ngâm lông và sông hốc và mình văn rung hộp bò cái gì cái dòng á rây chuông tăng tất cả tiền bật cầm mình xiêm cho mình kia kia Kami jing kawai Shwa jing yam jong utrai Meru ai ban long jin bam Snam ban long jing di Shem tu bam yu ni upu Long kame jonga Shim tu ni kawan Long kasnam jonga Me jonga long jing bam Snam jonga long jing di Tin ba thiang ki jong utrai Med bat sna mu ai Shim tu bam ka med jonga Ba pin yo im ju nom JYLLA di hang ai ti lu Ong utrai kenra Christ Jesus penkentang yang komet Bakhuid wan chong ne shirta snam nong siu spa mangai borai so snam na krung paryang atusan Shlur jingklan me angi me ai atrai ken rat sapka jingkerpang tu ai ngan ri hasen rang bin mo
Trai Shillong ngan sa tu ke tu da nu nong shun shu ko tu tu yang ya hak sang ti ba piar hat vi ching ya Laitia mi ngang so ti tang bat mi Trai Shillong ngan sa Haging jar jong kaman sim gechongi sajisin tungin aingu yo play try kanrad yo try jisu balawan hagidanur gechongi balapan kod pen klanyangi balapan jan yangi kamtam pan ya jan badu haging im gechongi haging im sim jongi haging im gechongi paman lakasngi kalbangi sengu ya ungi kenmau ya baro ki jingle bha ki bau jisu lale na kapenta ke jing im jungi simet paringai tiru ya baro ki jing tumu ki jungi ya ki bangi kwa ban le ban im ha ki jing im ki jungi ban pen sop ha yo blai ngai tiru ya ki bapang bisitom ki bajanjar Pau blai un pen klan un pen ko jaki podun snei akabenta jongki pon paro bon ki briu ki ban yarab yaki ki ban aiman sim yaki nang wakin yo si chai ka ta chingai e ka chong blai wat shifting ko kan hun barit na bau pa jong pi lo subha pan ai happy yakima ong try Toing ni adwai. Kok pa kayu karis paginaleniam kalong kasabut batamai jong ka jing i ju khun jong me ai ba ka jing ngai jong i hau kanang klain man ka sngi ni pa ne kne dau Chris utrai jong i Amen. Utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat pi ublei baran bor boron ker ku ker do ya pi ukpa Paru kun, paru men sim bakhuid. Amen. To kilai suk ban i ban shakri yau trai. Nisngo yau blai. Ngalak men bat miet bat sngi kat ba ngadang yai lenti bakak ti utrai kan lam yang nganom diau men si mei ei wala danga yaj marwei bakak ti utrai kan lam yang uyai sa uyai sa uyai sa uyai sa uyai sa podonu jonga nganom diau men si mei ei wala danga yat marwei bakak ti utrai kan lam yanga Kaburam hok pa brau khun brau min sim bakhuid kumbala long man kong jum ta parabor junam la junam kudunun bakhuid tamu Jisu ko Maria kono irap ki Kristan wadang ta jungi ka kerteng pa brau khun min sim bakhuid amen in your Jesus Christ junam la junam amen